Ale parlok ha kaneka por bat kaneka kenta ka bamenta kaneka channel jonga ka wanra shapi syapang uwei usunti uba kerteng u kologen school testai une u kologen school testai ngan sapen I yapi ya une usunti ha kaneka screen ba kumno pintip ba upu kumno ba hakano kurkom upu ba hu benai ayu upu kenang bakan long ka jing mantoy bat ka jing tip ka jong pi ki nong tung sentiu bat baro ki vivar ba piju kersian yang ba haba pio I ya kane ka video bat haswa ba kamne ka video jonga kan ya chikmat tenga ye kerpat rit ya pi ba lada long ka bala bat lada pi sngaw tanat pi itanat ya kene ka video jonga tenga nong ya pi parlog ba pin share pin like pin subscribe bat pin nyon ru ya tu bell icon kenang bahkan longkum ke jing kersian ke jong pi ya kan ka channel jonga nakawai kapor skoi kapor ya une usentiu kologen school tesai ngisiam hang neha islami khalaya ngisiam haman laki district jong kane ka jikla mekhlaya bat une usentiu upu rong stem bat udon ki rong ki baret bat kamet jong une kalong pelon bat kisla jong une kilong kibom da jerong than kata kidon kumba saw bat san enchi te une usentiu upu ubenai march bat benai april bat ya kajing thung jong une usentiu ngila bantung kumbangi thung ya ki jaj orchid ki badai ki orchid foreign ubiang hi baro barlada fikwa bangan batai kambania kumno bangan thung sngob haban sa komen hapo ka comment section jonga mo parlok telon ba ka jing page bar ka jing kersan ka jong phi ya kana ka channel jonga da ka bas ngaurit bat da ka bas ngaburam ya phi ngan ong ya phi baro ki vivar khublai sibun